Kublaya pi baro kini kilongki khubor ba mentakasngi. Mentakasngi Chief Executive Member jong ka KHADC ba penya singsim ulakhot ka jingyalang bar ka Federation of Khasi State ka senjuk kirang ba shnong ka bri neutrem ka KSU FKJGP HNYF HYC bar kiwe ki riurang ba balakhot ka ni ka jingyalang ba da ka we ka sur kila pediang ya ka rai ban persha ya ka uniform civil code. Habakran Shakilat Pathai Kubor Deputy Chief Executive Member jong ka KHADC uba pensngan langsim ulaong balakhot ika jingyalang halor ka wei kapang. Kata kalong halor ka rai bala pediang da kayong dorbar jong ka KHADC ha ka arp sauturik benai ben riu arhajar arfulai ha ka dorbar mangtingka baki persya ya ka jingtemu jong ka sorkar pedeng ban pentrai kam ya ka uniform civil code. Kajingnya kendo lang menta kasngi kalong baki nongrim ki basyai baki persya ya ka UCC ha ka babaro ki bala poi syagni kajingnya lang da ka wei ka sur ki don ni ka nongrim ka baskem kata kalong shwa ka jingwan ki pareng syani ki dustur ka yo pateng ka shimjan ka khendau ka syam ki kiwa ka ka ne kat kum ka sinshar ka jinglong trai bat ki riti dustur wat ka sorkar pareng kalong ka baklan kamla ban kta iki jaka puta jongi kamla ban pendu iki dustur ke jongi bat hadin ka jinglet nyo ki pareng ru na kaliang jongki hima khasi ibu ya ka standstill agreement ka benta ka beningkong ha ka tu ka por ngi ong jingyada ya ka ri ka pisa kalat pha jingtem bar kiwe kindai jong ka sorkar deng loong uba pensngan deputy CEM kabala pass ya ka official resolution na po jong ka house ban oppose ya ka jingtemu lani ya ta ka sandur ban pentrikam ya ka uniform civil code ha ka ri india hi bra koi kumba la ya karen kumba la pensai na kapor sa kapor ban sukren lengkot kalong ba ka UCC kamut yu ka UCC kamut ka jing yu rot bat ka jing penjengut no ya bat ka jing bujeli ya kiriti ka dustur kadai ka jing penduk pendam ya kumba 100% jong ki bor hapo jong ka 6 schedule kadi ka violation ya ka federal structure jong ka concern ng kari India but kumba ong ki nong kren ki banak mat kalong self contradict hapo concern ng kari India ro hot na dangin phai sha ka directive principle ka way ka article ka ong bandan UCC la da phai sha ka article 44 ka ong ta la da phai sha ka article 244 clause 2 pat ka ong da kamoi la da phai sha ka 6 schedule pat kalong da kamoi tingi dei busung thu hi kalong ba lada ka one ka UCC kanom dei ka ka ban shuwan hakata ka dur ka bomdan jingta ya ki jependru ki boper but ikiniam ki boper pitang shuwan ra ya ka UCC kala contradict ya ka article arku sana ko nriuru jong ki religious affair but kala kta ru ya ki ki dulir lani ya ka historical background ya constitutional background ki ba mangikum ka jependru ngi lasno sa ka ri India ti nakaliang jong ka jependru neutral ka bang ikwa ban appeal kalong ba ngidi ban uniformly oppose ya ka UCC but ngi kentu ya ki discouncil kum ga jente hill bar ga goro hill ru ba kinesno ktilang ban oppose ya kane but kum chu ru kum ga jala makliang ngi kentu ya ka government hapo jong ka jingalam jong so konrat ba unshim ya kane ka leadership ke jong ya ka ban continue nang ni khmat ba ka state government ru ka di ban oppose ya kane ka UCC ngulai ngi kwa bano iba ka mekhlia barok kawai nadu ka state government hadu ki ADC hadu ki traditional institution but ki NGO but ru ki religious institution you don't come and pha tang kawai ka sur bar kata ka sur ka di ban long ba ngingim tre ya ka UCC but lada jia ba ka sarkar ka forcefully impose ya ka UCC ya persya ya ka will persya ya consent jong ka jela ya ka tang trai na kalian jong ki nongelam ki banas khmak jong kin sakhot but kin sa cross ya ka bridge at right tanya ka bangi diban cross bat kata ka let's say kan one hadin ki jong ka jingya flu jumutwa ndrei ka duty ki jongi menta ka long bangin pha sya ka law commission of India ka tem second law commission of India ban ay ta ka views jongi ka long bangin bangi oppose ya ka UCC but hadin kata na training sa pet ya ka